Kaseng Ribhoi Youth Federation Sengkme minta ke janmiet kalashong da ke jinyalang ban shimrai ha ka ba yade bat ke jingyo binta ki pajba ya ukhaw rashan bat ke jingbam pinthamai ka sarkar ban lum ya ka khana samari census nadu usnam arjar khatwai habak range kilat pathai khubor nakalyang uba people thank you president ka RBYF ha ke jingdon lang uba kinsai nengnong General Secretary lembat ki dikhon ulo ong ba nakalyang ka sarkar India hadu kini gisngi kamshim la shim ya kanu ka khana samari kabathamai hadin usnam arjar kharwe watla mankash postnem debandon ka socio economic census ne ka jinglom khana samari kabathamai ulo ong ru hadin ka jingpentre kam ya ka National Food Security Act arjar khatlai buntli ki long yeng kila yo ka jingmentoy ka bakraw lingba ka jingsam yu khaw rashan hakilai benta bakin thop ikilong yeng bayo ya ka kat nan PHH bat AAY balai ka pinlong ya ka RBYF ban kren halor ka ni kaman namar kat nang mi kisnam nadu warjar khatwei watla bun kilong yeng ki yo jingmentoy na ukhaw rashan hadien bala pintre kam ya ka te ka ai hinrei hadien ka jingle iki biometric bat lada don kino ki bala khlat no na ka ni ka slap per thei deban pintip shu DC supply bat la shimru ye karai ban pindu no ye ka jingyo jingmentoy ban yo yu khaw hinrei ka beling ngo pat ye ki badang kha thamai kamshim ladon kanu ka jingpin rung kerteng thamai ka executive committee kala sim me karai lese kalong ke ke bapla lada nakalyang jungpi ki pajba pio sngo ye ke ni ke jing perkhat jungi seng balang Andre bun na pring kinongelam ki badon hapo ka tunun seng jungi ki de kinongelam sinong bad ngilai ti bad yekran seni ba yekani la ar license bad ngi poi sekebenta ka bangin hab ban yekran no sau DC jong ka district Riboy ban penbor lane ban simno yakarai nakalyang jungu halo kani kamat kay ka bangi kwa balong sa pi kalong ban nakalyang jong ka sarkar India hadu kini ngi bakam sim la sim yakano ka census ka khana samari hadin jung warjar khadwei te haba ka kamsim adu menta ngi ba man la ka spostnam ka dik bandon be ka khana samari kata ka bangyong census lane kata ka socio economy census SECC Hading ngi ba hadin ka arja khadwei hadu kini snam menta kamsim la sim yakano ka census but ka pelong ru banyakran ha ka bidi bat kawai ka ak ka bangitip ka NFSA jung snam arjar khalai bal pentre jung snam arjar khalai hagani ka jing pentre kam ya gani ka NFSA ngi babun teli ki long ying hapo ki long susnong ki perfet ki yo ki jing mentoy ka bakraw namar lemba ka ni ka jing sam yo khaw baduk ka bangiong ngi lemba ka ni ka NFSA kila pyas kilai benta ha ka bidi bat ka rukom sam khaw ya ka wei benta ki yong kata ka non PHH ka bakan kata ka long ying ka badon hapo ka non PHH ki yo ka banyo kilo ha ka sibnai u khaw ha ka dor lesi ka bakam he bani ki PHH But kita dulu kita ki PHS, sebentar kita ke PHS, ke bagi yo hadu san kilo haga sikli haga wigiying. Lalah haga wigiying kita kumpa sangut, lese kiyo kumpa san kilo sipongut kila banyo kumpa dus san kilo. But sa sebentar pag ngiyong kibaduk tasam, ta bagitip ng KA, kibayo kumpa lai pusan kilo haga way kalongying haga sibnay. Balay pada kepelong ini kisang balang ke RBOF bahkan hapkeran mentah namar ngiyu iba kan nang mi gisnam nandu arajar kadwei ke kot ke census kam penberat mai ke census arajar kadwei bat ke jingyo kalong kat kumu census jung snam arajar kadwei bat hagite gisnam ngi hadin ma pentri kami kan ni ke ai basam yo khaw ngi bun ki longying ki yo khaw hande hagaje nanti nadu snam arajar kadwei hadu mentau snam arpusan ngi kedon ke jing klat no But nakalyang jong ka DC ka office jong ka DC ki wan sikisnong ki kerpat jingi kirang basnong but ki lale ru ya kita ki biometric bagi ong lada kidon kino ki bayap in ajing tip no sa ka office jong ka DC supply kay ki bangi kalong ba lada ngi ai nakalyang but kilap bam layap kidon ki ba ki itu ki kerteng ki ba im haswa jung snam arjar kadwei kila khlat no adu kini ki snam menta
ngi ba yaki la simrai ban penduk no yu khau handai gai ka belungok kalong ba yaki ba khatumai pat adu benta kim pala man perung thumai te ngi sim ya karai meneng yong ba ngin bu ngin penbor ya udisi ba udai ban ai ka benta jong tu ka snong subu mentah ka wei ka snong e lana kidon kumbasan spa ngut kibarung ha ka ni ka NFSA ha ka benta jong ka PHH kibayo san kilo kidon san spa ngut kamut ha ka ta ka snong e karung kumba arton siteng ukhau ya ka tu ka snong menta nadu arjar khatwei hadu gini arjar pesan lese kila khat no kumba chi spa ngut su ni ong kalau lese kam jia kam kita hari yo lese kadon kumba chi spa ngut kila khat no te ka jingkeli kalong ba san spa kilo kau kalam aisu ya katu ka snong kepala dan hok banyo handai kila pensange ka jingkeli kalong shei ka ja ka san spa kilo handai kai ka jingmut ka bangi kwa ban tip sepajba bat penbor ya udisi lada ka snong e ka yo ha tu ki snem menteri kami ka skim NFSA kumba arton steng kumba arja san spa kilo habagidon kumba san spa ngut ta ki PHH kamut ba kinsunyo tang ki baklat kalong ki bamlak ban pediang kila dai ban perung ru wat ki gitu ki longing ki balang kha kidang mi ying thmai ru ki bamdan kha ka list jong keteng hapo ketika sensus jong snem arajar khatwei te kani karai ngi la sim taksi janmit ban ngin saai ka jingtho saudisi lasai ban penbor udisi ba udai ban wat jingtip benya no ya ki thmai but yaki bayap ban keni no na kate ke snong handai ban perung no apat ya ka hok ha ka chu ka nong snong ha ki longing ki bami ki khun ki batmai dan ki longing ki tulmi ki batmai number ya menta lese ke sarkar kana banai dau bisi ula banai dau banong ba kampat sim ke sensus mai ngin pala ban ye lada kalong kumta kamut ba wat itu ki long itu ki ying ki badon ki bayap ro ndai ban penduk suang mai padon ke sensus mai lada pila ban penduk itu ki longing ki ba laklat balai pimla ban iPad ya kita ki longing ki bami thmai lan itu ki kun ki bami thmai ngidon hang ni ki khot jungi hapo ka seng arbi waya ki balali serendar ru ya ka kat ke jungki wal bagi di kita ki non PHH ki buyok tang nyugi lo sibrai kadau kalong tiong baba ngila trei kam sarkar ilok ngala trei kam sarkar ngim so don hoksu bangin litpan yo kau bedok kila don basrendar habala serendar balai ba udisi naka office jong DC supply kam leong yorong basnong banamar ba kapat sim kana samaritang kabatumai kani kanyo kilo bala pendu snong jong me ai ka keteng jong kalongying ki baduk sisa snong me ngingin ai no ha keteng jong ta ha katu ndai ban chu set no tang office ba uni la serendar ukau la don pok office ngi klem da ai pat yano tingi ngimtip yano la ai handai la serendar naka snong jong we pendap no itu kau jong hakatu snong jong e te kemut ba ya ki beduk bepli kinyo ya ka hok ngi nadu sama arjar khat lai menteri kami ni ke skim ya ke ni ka ak ya ke ni ka an henry laringi yong ublei ula kurku sikat dei haka jeng nanti san snam na dispo snam ula kurku la don hakiju itu kilonging ki ba mensua kim don tangi we nong tri kam sarkar kilaran ru alai ngut kinong tri kam sarkar hak tu yo kam sarkar kam hikai haki government LP school kum kita ru ngikirpat bakin serendar habaki serendar ngikirpat UDC ya ketu ka hok ka bayo ketu ka snong ai ba udis ka office jung DC bat ki rang ba snong jutu ka snong kinis tu ngimong ba ra no ya ka hok jung tu ka snong ai no showay andai la ki serendar ya ketu ka benta ka serendar di banyo pat tu ka ju ka snong kani kan trikam tar adu ba ka sarkar India company pat ya ka sensus mai nang ban yo lut ya ka hok kibaria kibadi hok sisa ru kin yo yani tar du papat sim ya kano ka rai na ka sarkar India ban lumno ya kana samarita kamut ba kan sim ya ka jinga jumut jungi ban trikam ha ka district riboy ai ba ka district riboy UDC jo ka district riboy un sim ya ni ka jing dawa jo ka RBF
bangin penkut dang lembah kalat pakai kubuat lasa ingin di ai no ewi gejing tho so disi bau penterikam ya kum kini ki baro bangin kerman scam udisi batmai unsim ya kani kalenti ban penterikam hakan cing start ke jungu ban nakalen jungi ingin ang pitu hakan cing lenti ke jungu habis ni berwan tulis juga